Kidon ro ki maham syok maham dat ingi. Ki pun ingi ki maham syok maham dat ingi ki don ro ki maham kidnap ingi. Ki ongin kidnap ki ciung balai gile kumso. Iwi kende san a Tang ba ko boong itu kentin galenti ke jing shisha. Kadai galenti ke bae. biang. Tau penbenayo nu nombar mo. Iwi kende san ar so. Saksisin iwi kende san ar so. To call no igini ki number to pranyau to i number phone yong ni leni igini ki nong pam ti bi kan thai na chanrang sa chao bai asa ko wila wa kani ka jingpun tip si ila wa to wa mto do ka first prize kwa beng ule sagawi le utawa ga wi ga constellation le empe mo one claim tayo bai sabai na ba kamar ong ina do wasdang kumbangi ong na do wasdang ka price kadai ga jong pai ba ka price kadai ga jong pai ba kadai ban ya show pai ba ta gani constellation ro kadai ban ya show pai ba ta sam bahasa sawi yi yo kala beng ini dan ni any random na ito taro doktor mo armenta to constellation ये constellation the fifth constellation gini ta ta ga rules hi hab lo ye ma sino ko stage ta la one la hab lo ye izin putih minit pizza. Nga the HH Marmon nga kamu juga nga I wear different hats, many hats. Nga I'm a journalist, I'm a writer, I'm a social worker, and I'm a retired minister in the church. The kerja aku aku wanen ne man kenang women semi gini. Kicijung ne bahada yoi man gani ga kajak ijing third agani go lagi kat one kita ki negative publicity di yogi andre ite bon ki wala ito ki unforeseen ki wa mi control it's beyond our control
ki percanggi with best interest, with good intention. Dele gi di kam yoki. Ndrei iwa jaman iwa yo lang iwa to it's beyond their control. Te ngan ni wana to kita wa penyo ki iwa support kam ngai ki wa MK mulai cekmat wa ho kam gini rau chemi kam gini ki boleh wan kam ki jing chat ki jing thut ki jing rau chemi kam jo the only person who doesn't have a problem, you can find him in the grave. He's in the grave. Come on. Am dia jim kelat am halum jikap. Tadi kebelah sibon. Kedok saya ke mana? Geni tu memang phone number. Tangga tiket gua job to RRR nyau nru not. RRR nyau nru not. Jom ceng. Kemensim ke jongi, kadang kia kadang shon. Namar ba ni artatin, ni subay ke to ke first prize balong kumba leto. Hado waka pelong yangi ban lait be bran se police station ban wat jingira ban wat ke jing shisha, kelem de tia kelem de dem. Hado bangin delap shisha ye ke jing shisha lang ba ke jingirap jong police department pramer, ai ko play police department pramer lang ba ke jingirap jong ke sang ba ai ke jing tapti. Bangi ngilak laba ngi ki organizer ngilak syak le thong tambah ki briu ki kren ben ngi ki kren ngi de ki kitin snew ki ba live ho job ki ba ngampat ju sngow ru kita ki kitin haka masendep ho to ko phone yu ngala yo sngow tip ki kitin yu de gitu ki kitin snew ki don ro ki ba maham shok maham dat ngi ki pun ingi ki maham shok maham dar ingi ki donru ki ba maham kidnap ingi ki ongin kidnap ki chiyong balai gile konso ki maham ingi kata ka ki image ke jing shenya ka ba ngila treshitom nadu menchua ngila kamai kala troin kala long lenoi tang ba ko boong itu kentin galenti ke jing shisha kadai galenti ke bae perkhat ma phim Dangi don kata kajing temu ban lek thok. Dangi don kata kajing temu ban lek thok. Balai ingin jed hi gini gelenti ke bae. Balai hi ingin pendut i ke por, i ke pisah jang i ban organize biang gini ke program. Balai hi ingin jed. Dangi kuah ban lek thok. Ngila ban su ngapjar ha ketu kemit na barba ketu ke program kaya baik. Ngapjar sampai ke price lak biang. Tang ba ka mensim jong i kamsya. Ba mengingin trash tom sandriu benai. Kita ke balik tu kin wan tang shimit kin wan bam ai kin wan tu ya ka hok upai ba kemensim jong ikam sya ta ka daw ka penlong ingi ban lek pan jingirap ban wat ikjing shisha ngaong ipi mangi ke tim nginam lek tu ban nginam sya iki wero kin lek tu ingi ne ba jo sneng ba upai ingi
mdu ho bam ngasap ketap yang gilok la da chiteng kala tangwa kini ngong ba gani man ko ka free education kini kala long awareness ndai show yang i kadai ka awareness na batagi perlok ki jong iro namar ba hakane hakajing ja lanti kijing syam jong ngi wat ngila ayo bun ki jing sneng kawai ki jing sneng ka bang ayo ka bang sto lang ba gani ka experience ki jong iba kinong kersan ki ba krautam ki ba radba haga jingim ki jong i kidai ki bahayeng hasem jong i manswa ngarang mod ki bahayeng hasem jong i kim ju support yang i namar ba ngam ju ye i ba ki bo status ki video jong i tamba marsini kendo i ki jing jinjar ngaso tho ba kinong kersan barat ba kinong kersan ba krautam haga jing jong i kidai ki bahayeng hasem jong i ngasung thoro lang ba gani ki jing ya lanti jong i lang ba gani experience hakapor ka jing nga itu yo perlok basisya jong nga itu yo perlok basisya jong nga hakani galanti nga sutoro ba wala bun kinong shim kabu kibathi tang shisla arsla andala jia kumni ki thi chispa buk marsen jia kumni ki wan calling ki ong chispa buk ki thi ngi ki ba doyam na do sandu bna ngi la bandi tang shisla arsla kataro ba tamba ki shim kabu ye kata tamba mlele kata ka kumbo ong osi por wala ikendo ba syempre akti kay per no way ba way ke perspektif ke jinglong ubriu ta nga skotoro ba kibun kibriu ke bibishni yengi parado prasnam ro kidon ro ki bangai tang na ka jingkren jong ki wei tang na kaler ko ong kumta kim wat ke jing shisha tang ba hakne ki jing ya inti ngisu thuro badon ka tu kat ni ki bedang ngai ke jing shisha ki bedang kersan ki bedang ai men sim yengi nga ai ku blai kerpang yipi yigitu ki pai ba yigitu ki ba ai men sim yengi hakini ki por ki bangi kendo kum kini ngasu thoro sa gawai ba kajing jinjar kapan ye teli ye ka kunhun langba kini kajing jinjar bangi kendo kapan ye teli ye ngi kini hakakam hi ka bangi trai ka ai ka badon kam ka de transparency bar kajing shenya ka transparency ngi persang bai ban pen i ka transparency ya kata kajing shenya ngangan ong bai personal nga ong ba kajing shenya ngamla ban penbori ki pai ba ban shenya yangi kajing shenya kadai haka keti ke jong pe tamba ye menta ngi kum ga organizer ngi le menta mdei ban yo ye kata kajing shenya ke jong pe kadai ban pendep ye ka kamram ke jong ki organizer namar ba wat lada ka lenti kajing shisha kadai ka lenti ke ba ngidai ban ya bai ha kajing shisha kubre shipon